Ki paralok, mynta ka sngi nga don hangne ha Umdiengpoh, ngam poi pyrkhat ba mynta ka sngi ka dei ka sngi ruh ba ki plie ïa kane ka TVS servicing hangne ha Umdiengpoh. Te nga sngewkmen peit kine ki la ai nga u cake, ngam poi pyrkhat ruh. Te nga ainguh ïa kine kiba trai jong kane ka TVS. Bad hangne ka por nga don bad ine i bah kiba don hangne jaka, nga sngewbha ban kylli ïa ki. Bad bah, khublei bah. Phi kyrteng kumno bah? Kyrteng Khlaiñ Barlang Kharpuri. Kharpuri dei ne? Te mynta ka sngi phi la plie kane hangne dei. Ka mut kane ka servicing phin plie man ka sngi ne? Man ka sngi. Man ka sngi phin plie. Bad sait bad shna bad. Sait bad shna dei ne? Te khublei shibun ne. Te ka mut lait noh tang ka sngi U Blei dei ne? Lait noh sngi U Blei. Te kumba katno baje phi plie? Ngi la plie kumto kumba 10 baje. 10 baje phi plie. Te khyndiat nga kwah ban ong ïa phi, lada ki kwah ban wan ha kane jaka dei ne, shu buh ngin ïa Sohra. Te ngi hap ban leh kumno, ka mut ngi hap ban booking ruh ujuh u number ba ngin leit sha Mawlai ne? Hangne te ba dang duna, hangne te da nai booking ne bang. Namar hangne dang duna ngim donkam than, ngim pat donkam ban booking dei. To. Te khublei shibun eh bah. Sa kawei ba dang shu ïa plie ruh ngi lang open ruh la. To. Long tang kine ki TVS kan. TVS. Oh, ka mut hangne ka phin, ka pdiang beit tang ïa ki TVS. Tang TVS. Kiwei wei ki company phi pat lah ban pdiang. To khyndiat bah, nga kwah ban ong ïa phi, kaei ba phi kwah ban ong mo ha kane ka por, namar jong ngi ki paralok kiba ñiah TVS ha ka thaiñ Sohra bad shi thaiñ Shella. Ong tang ba sa wan servicing, ba ka dei dang plie thymmai. Ka dei shi kine ki thaiñ te long la suk ha shi thaiñ Sohra ei, ba sah Sohra, ba sah ei. Tai. Tang ta dei. Te khublei shibun eh bah ïa ka por jong phi. Te khublei shibun eh ïa u cake ba phi la ai namar jong nga. Te nga sngewkmen shibun eh. To mo, kitbok ba kane ka servicing jong phi kan ïaid shakhmat.